kubor ki bala yo'lum la yathu ba khatwengut ki briu ki la du no ya la ka jing em. But sauspa prapen riungut ki wei ki la Mynsaw ha ka Tamasa ding ha Iran. Ka chahar shanbe suri lane ka fire festival. Ong ki tilong kubor ka tanat pathai kubor ka Iran. Na pedeng ki bala Mynsaw, saw pheo khandai ngut ki day ki bala Shah Puid, hadin ka jing Mynsaw jongki, na ka te ka jing jia ka bala jia ha ka sngi baar, bala la. Ong ki kubor ki bala yo'lum, na Khlad pathai kubor ka zinyaw. Katkum ka jing yuthu umoj taba Khladi, unong aiktin jong ka emergency organization jong ka Iran. Bon na ki bala yap, kila kiu palat saw pheo nyau persen menta usnem. Ha kabaka ne ka Tamasa kalasdang nadu kisaw la ne sansngi ki bala deb. Ong u Khladi. Katei ka Tamasa ding kadei ka barakhe da ki nong Iran. Ha kasngi balang balala haswa ka Novruz. Ka jingrakhe snem thamai jong ka Iran. Ka bansdang ha ka arbhawai tarik ulaber menta usnem. Ka jingrakhe ya usnem thamai menta usnem kalasdang hagi khindiat sngi ki bala deb. Mat kala wandra ya kaba kum katei ka jingjia ka basharkhay ha ka janmit sngi baar. Ki nong Iran ki rakhe ya kaba kum kane ka Tamasa da kaba Ryngkoh na jrong ka ding bat pindon kam ya ki bom pataka ha ki jaka pajba. Kabadei ka rukom le sngew bha ban ay kublay khadu ya usnem barim bat pediang sngew bha ya usnem thamai.